Howdy God Unional Messi hadu Sawtylli haka World Cup hadin ka jingle kai persha ya ka Austria kuble ya pi ki parlo ki bistanat ban sngap ya ka kubor ha ka channel bad lada pidang temai ha ka channel singau ba ban subscribe knang ba pinio ya ka kubor ka ban la ka sni urang ele kai ba shakmat jongkari Argentina Lionel Messi ulapan Kenya Sawtylli ki record haka jingle kai ka ba ar jongu haka World Cup arjar arpun brew kentop ya ka jingbun tam ki kol bat ki jingle kai Henry ulalong ru unong bat ya ka anti record jongka jingbom la bantep penalty bunde haka history jong ka World Cup haba pai shakane ki jingle kai jongka Argentina persha ya ka Austria Messi ula misno ya ka penalty haka minute ka bapra Henry haka minute ka laipu pra Messi ula yo bantep kol ningkong nakam ta kari Argentina bat ya ka kol ka baar Messi ulio bantep haka minute ka bal penjalan ya ka por kata haka minute kendai po plosan bat lengba kini ki arkol Messi ula tahu ya Sawtylli ki record kata ya ki Sawtylli ki record hadin ka jingle kai persha ya ka Austria kumta kat kum ka Guinness Book of Record haka jingle kai persha ya ka Austria Lionel Messi ula penking yakine ki record kabaning kong Lionel Messi ula kalalong tangma marway urangele kai ubalio ban tap kol buntam haka jingle kai ka khadu jongu haka World Cup haka bolio ban tap khat prakol kabar Messi udai urang lekai bolio ban lekai buntam haka World Cup tangda uwei urang lekai haka bo Messi ulio ban lekai hadu arpu pratli ki jingle kai haka World Cup hadu menta kabalai Lionel Messi ula kalalong tangma marwei urang lekai bolio ban tap kol buntam haka FIFA World Cup hadu menta haka bo Messi ulio ban tap hadu khat prakol bat kabasau Messi ula kalalong tangma marwei urang lekai ubalio ban lekai buntam ki minute haka jingle kai World Cup haka bo Messi ulio ban lekai hadu arjar sauspa prap khandai minute haka jingle kai chong ka World Cup nalor kata Lionel Messi ula buru ya ka anti record haka ne ka jingle kai haka minute ka khandai Messi ula leno ya ka penalty kabalong kabalai jongu haka bo ulio bat leno haka jingle kai chong ka World Cup kane ka jing penleno penalty kala penlong ya banbat marway ya ka kerdan ba klidu haka jingyo penleno penalty bune haka history chong ka World Cup dagabatam ya urang kai shakman chong ka Ghana Asamoah Gyan bala penleno artli ki penalty menta Messi udon lightly ki penalty kiba shomla la bantep haka World Cup bat kane ka record kam shomla kento ya ki penalty shootout lane ya ka jinga shoot penalty lane ka tie breaker kadba ya ka kerdan ka beningkong kum urole kai bulio tap kol buntam lengba ka penalty la bat dau hurricane ka England haka bulio ban tap san kol lengba ka penalty haka World Cup Lionel Messi pat ulio ban tap Sawtylli ki kol lingba ka penalty haka World Cup kadba Cristiano Ronaldo pat ulio ban tap laikol lingba ka penalty haka jingle kai chong ka World Cup kadba rangle kai ulio ban shim buntam ki penalty haka jingle kai jongkari bat uba miss buntam ya ka penalty haka jingle kai jongkari labat da Cristiano Ronaldo ulio ban shim hadu life artli ki penalty haka jingle kai jongkari bat ulayo ban penleno hadu Sawtylli ki penalty bat ulayo ban tap arpu artli ki penalty nakabanta kari kadba Lionel Messi pat ulayo ban shim lightweight ki penalty nakamta kari Argentina bat ulayo ban penleno ndriutli bat ulayo ban tap bat arfsantli ki penalty te parlok tang ki kubor ngangai be plus tu ngin second du hakwe pat ka video kublai shibon